Kajing bampan sengap ke Sorkar halor kajing dawa ki Samla wat kam hagatanat Pulit ban yo jingpen syai halor kajing penmi rai ke Sorkar ban Pynrit Jakarta Thep nalor kajing bammi ke notification kala penlong yakini ki Samla ban sngosi shibun bat penpau bakin penkre ban pak tuklar no haka Īing Kashari. Kini ki Samla hapo kajing alam jong Samla bari lang Pynrit haka laipo tarik uyayong arja arpusau kilalit bo dak representation hakmat u secretary katanat kampo Īing ke Sorkar jela uba Cyril Dingdo IAS. Haba kran sikilat pathai kubor ke Samla bari lang Pynrit kala ong. Ba hadin bala yo ika top ki kendon bala penbet biang baklam don ko notification kala penlong yaki ban pa dak representation show secretary ketanat kampo Īing ke Sorkar jela bat ong ru. Bakaru kom Pynrit ikarta klam the board ya ke office memorandum kalong ke babean. Kalau ong ru ban nak aliang ka kunhun kamban se ban lech Īing Kashari halor kane ka jingle jong Sorkar jela. Jingkynnoh ni kelamwan ban kendo ni wan ban submit ya ka representation mentakas ni lai po tarik po April dia nilai ki irregularities ki nilai balong illegal ru ya ka age ki change kam ka notification kung mga patay dia ka notification ngala gli na iba si video kam kimpat dan notification bagi ong yet to be released dia kini ni buan ki jingkli kuno kan ki change ka age limit kam ka notification ni di kita ngiwan ban submit ya ka written representation nila dap submit siya ka secretary jong ka police department nila submit ya secretary jong ka personal department mentang nila submit siya secretary jong ka CRB ro siya yes patah awal niyo iba ki revised guidelines ki abo kam ka notification ken ka daw ngiwan ban file representation di damban siya ti kung basa just lang ki Samla baro in damban siya ngin habit siya kon Namar ba ngimla pi ban susha update yakani ka daday ban ka iki balong legal ho ni iba kimbot kat kung ka notification di haka kot kuboro pilay ihi naka artarik arkun jo tarik fam chief minister jongila ong ba ka notification is yet to be released takataw long kuno kay ensure permit revised guidelines klam ka notification di kung tahi ngiwan submit ya ka representation ni ban I proof mo ka signature i ka ihi Kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tain em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Rai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batai ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka Sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu yaki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya